khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka tnat kaba peit ïa ka rep ka riang jong ka sorkar jylla ha ka 5 tarik u bnai Jymmang 2021 ka la shim ïa ka rai ban pynim biang ïa ki ïew die lang kaba don ha 5 Mer bad ha Umdiengpun, 7 Mer, Upper Shillong, kum shi bynta ban ïarap ïa ki nongrep ba kin ïoh lad ban pynïaid ïew ïa ki mar rep ki jong ki, hadien ba ka sorkar ka la pynbna ban khang khyrdep ïa ka East Khasi Hills baroh kawei kum shi bynta ban teh lakam ïa ka jingsaphriang jong ka khlam jingpang COVID-19 kaba la wan lynshop tyngeh ha kane ka jylla Meghalaya ha ka kynti kaba ar. Haba kren sha ki lad pathai khubor hadien ba la wai ka jingïalang ha kaba la don lang ruh ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District ka Kong Isa Wanda Laloo, ki Director jong ka tnat Agriculture bad Horticulture, lem bad katto katne ngut ki officer kynthup ruh ïa ki nongïalam jong ka seng ki nongrep, u Myntri ka sorkar jylla uba peit ïa ka tnat ka rep ka riang u Bah Banteidor Lyngdoh, u la ïathuh ba ha kane ka jingïalang la shim ruh ïa ka rai ban ai ïa ka karpas tang sha kito ki kali kiba kit hok ïa ki mar rep kiba shalan ïa ki mar rep na kane ka jylla Meghalaya sha kiwei pat ki bynta jong ka jylla jong ka ri India. Shuh shuh u la ïathuh ruh nalor ka ïew die lang kaba don ha 5 Mer bad ka ïew die lang kaba don ha Umdiengpun, 7 Mer, Upper Shillong, ka sorkar ka la rai ruh ban plie biang ïa ka ïew die lang kaba don ha Mawïong ha ka thaiñ Shiliang Um, bad kumjuh ruh ïa ki ïew die lang kiba don sha kiwei pat ki district khnang ban pyllait na ka jingïalum briew than tang ha kawei ka jaka. Nalor kata, u la ïathuh ruh ba ka I-Team kaba long kawei na ki shnat treikam jong ka tnat ka rep ka riang kan sa trei borbah ha kane ka kynti ban ïarap lem ïa ki nongrep ha kaba shalan ïa ki mar rep lada ki nongrep ki ïakynduh jingeh ban pynpoi ïa ki mar rep sha kine ki ïew die lang kiba la plie biang da ka sorkar jylla. Ïa kaba ïadei bad kine ki jhur kiba la sdang ban mih mynta. Kum kubi ruh la sdang ban mih bha mynta. Hynrei haduh kut bnai ba nang sdang bha ka peak te, tangba hynrei mynta ruh ki la sdang, la donkam bad kine ki donkam ban shalan namar ba bun ïa kubi ne thu dei ba leit shapoh bar jong ka state. Te dei na kata ka daw ngi la pynbeit lang shong lang ne. Ba kham mynta ka sien kham long strict khyndiat. Bad ngi pan ïa ka jingïatreilang thik tang kito ki kali hi kiba hap leit buh ïa ka mar shabar interstate mo. Bad ngin ai, ngin issue ïa ka karpas bad ïa kiba donkam shisha. Namar ngi leh katba lah ban contain ba ngin ym ïa lum ban ym bun kali than, la sngewthuh hi namar ka jingposted jong ngi khñiang mynta ka kham jur. Ïa da ka jingïasngewthuh jingmut bad ka jingïapyrkhat lang ngi la lah ban ïa shim ïa ka rai. Bad ha kajuh ka por nga sngewkmen ba ka don shisha ka jingïatreilang na ki seng nongrep kiba pher bapher ba don lang. Bad kumjuh ruh ba ka jingïarai ka long ba ïa, namar ngim tip kaei ban jia nangne shakhmat. Khamtam phi la ïohsngew ba kan sa don beit ka total lockdown tang hapoh East Khasi Hills. Khamtam ïa kine ki ïew kiba don hapoh khapsor, kumba ngi la ju ïohi ka ïew hapoh 5th Mile hangtei, kawei ka ïew bad kata ka ïew Umdiengpun hapoh 7 Mile hangtei. Te ban ngin revive biang, ngin pynim biang ïa ki ïew khnang ba ki nongrep ki jong ngi, kito kiba shu kamai mynstep ba mynmiet bapli, kim ïoh shuh ban wan sha sor, kin leit biang ha kine ki ïew. Ngin pynim biang ïa kine ki ïew. Ha, bad kumjuh ka ïew jong ka department ka jong ngi, ka jong ka agriculture, ka ïew hapoh Mawïong. Mynta ka, khamtam kaba ïadei bad ka ïew ka jhur ka jhap ka dei kane 5th Mile, ki lah ban leit biang ne. Kumba ngi leh ha kito ki por kiba la dep. Bad kane ka ïew shatei shapoh Shiliang Um, kaba ngi la ïohi ba ka ïaid bha, kato ruh ngi ong ban pynim bha, ban pynïaid biang ïa kato. Te kumjuh ruh shapoh kiwei kiwei ki district, kumba ngi la ju leh ha ki por kiba mynshuwa. Kata ka dei ka jingïapyrkhat lang namar ngi hap ban long, ngin ong hap ban long ready, ngi hap ban pynap lypa, ngim tip kaei kaban jia nangne shakhmat. Te khnang ba kan ym ktah ïa ki nongrep ki jong ngi hapoh ka jylla hi baroh kawei. Te dei na kata ka daw ngi la pynkhreh. Ryngkat ngi la ïa pynbiang ruh, ngi la ïa don lang na ka liang ka I-Team ba ki nongrep ki lah ban phone ha u number kiba la buh na ka bynta ka I-Team ba ki lah ban pynkit ïa ki mar ki mata jong ki. Namar ngi sngewsynei ki don ki nongkhaïi, ki nongrep ki jong ngi kiba im shisha na kane ka kam, lada kam biang ka jingpynkhreh kan long kaei kaei kaba long kata ka jingduhnong ïa ki. Dei na kata ka daw ngin sa shong sa pyrkhat namar ngi sngewthuh ba Katba nang mih ka sngi ngi ïohi ba kane ka jingpur jong ka khñiang jingpang ka la long jur. Te ban contain ïa kata ngi donkam ka jingïatreilang bad kumjuh ka jingïapynbeit lang bad ka jingsngewthuh jingmut lang. Liang jong ka government ka la don la ka jong ka bynta ban take up ïa kine. Bad ka government nga tharai kumba phi i baroh shi katta ka leh ïa kita ki lynti kaba ki shah ïa ki essential ki mar kin bam mardih ba kin wan kin rung hapoh ki jaka ba kin buh. Nangta sa leh kumba ju long ïa kane kata te, kata te nga ong ïa phi na ka liang government ka la leh ba donkam kumba la kren da i Deputy CM. Ba dei bad ka mar bam mardih kam duna. Te kata mut na ka liang ka government nga ong ïa phi ka la leh ba donkam. Hynrei mynta ka sien nga ong ïa phi ka second wave nga shait kren ïa kane. Nga kham i ma khyndiat namar ka stad bha. Te ban ïakhun ïa une nga ong ïa phi donkam ka jingïatreilang. Bad nga tharai kaba kongsan eh mynta ïa ki nongrep ki jong ngi ka long ba kin ym ïaleit sha ka jaka kaba bun ba ïalum, lada donkam lum lang shi jaka, phah hano hano ba kin wan die ha kata ka jaka ba la buh da ka sorkar. Kin wanrah ha ïew Delang, nga ong ïa phi, kin wanrah ha ka ïew ba la dep identify da ka government. Ym donkam ba ngin ïa mareh, ba ngin ïalum, namar ngi i tieng ïa kane ka jinglong jingman. Hynrei nga sngew ba ki nongrep pat ban ong, phim dei ban khuslai, phim dei ban long panic, phim dei ban tieng, ka government, ka department ka jong ngi ka don ryngkat lang bad phi ban ïatreilang na ka bynta ka bit ka biang. Nga kum minister nga ong ïa phi nga don ryngkat lang bad ki nongrep, namar ngam kwah ban i ba ki nongrep kin suffer, ngam kwah ban i ba ki nongrep kin jaw ummat. Hynrei kum ha kane ka jingïakhun nga ong ïa phi, ym lah biang, ym lah ban biang beit 100%, ïoh don jingduna hangne hangtai, hynrei nga ong ïa phi to ai ka jingïatreilang ba ngin lah ban rat dyngkhong shisyndon ïa une u khñiang jingpang ba la ktah ïa ka state jong ngi bad ïa ka pyrthei baroh.